Hadian babun kishiti penken mau syaka sarkar halor ke jingdawa jong kinong tray mustarul hapo ke shatri jong ke all jaintia mustarul workers and labor union ban pelaj ya ke basic flow rate kebeladap mang manla ke sansnam indrei hadu menta kimpat yo satya kinong tray kila pelong ke jingshong sha tangan klambu por hamadan malki shillong nadu khanyo tarik no pra arja arpusau ka General Secretary ka Seng, ka kong Widget Well Rumut, laong ba na ka Finance Department, na kular ban pa e ka order siya katanat labor na do ka inyo baji minster, Henry hadu minta, kimpat yo satya. Na kani ka daw, kinong tray kilaray ban bateng ya ka jingshong siya tangan, hadu ba ka sorkar kan pelat ya ka order patba. Nado ka central government, kaladon ka Minimum Wage Act 1948. Ba man ka sansnem ki haban penkiu katkum kamar, katkum bayat ki por, ba ki mar ki mata, ki bam ka di ka boarding, ki by school kon, baro na dong syadong kila kiu. Ti kila ayat katkum ka central order. Haman laki state government ki day ban penkiu man la ka sansnem. Ni kala day ban kiu PE nagani ka sengjongi all Jaintia Muslim Workers and Labor Union. Hagatu ka por 8,000 khat phra. Khat new tarik 8,000 khat phra. Ngila don ka hunger strike na kabenta ka ni ka basic floor rate. Hagatu ka por ngila yo. Tengi kermen bag sarkar kan penyat baik ya kani ka ya ki an ki bakala panni. Henry hadu mentapan ngihaban ni biang. Ladap henrius nem. Ngihaban ni madan biang. Ngaong ba balai ka sarkar kamle ran. Lada ngi kiba ritam kiba try hapok ke sarkar pim ai pim pi hakapor ke babiang hangno kan piong ba kami khalia kan long ka ba develop hangno kan yan don gata development lada pio barit pim la ban pi hakapor ke babiang ngem ong nama ke sarkar hi gadai ban khmi ya kayo ka hat kayat kumno hakador ka bakumno ngi dai ban em ngi kum kinong bala ke sarkar ka dai em ban investigate hakayo ka hat hakano ka dor bukan pensyong ya kata ka jing penkiu tengi ngi khmi lanti ngi klem ong nagaliang jongi ba kata persen nrai ngi don ka jing yasya ngi long patient ngi ai hak sorka bakan ai hakano ka dor bakal ya hak ban penkiu yengi kinong belas ni karpat ika sorka balai kan hadu baka kekentian na ki kalami bahkan penkiu hapok order kan mi hapok anyo beje hadu menta ngibun ki member jong ki bakwa banwan hang ni hendrai ngila pentip yaki ba ngin kermen ngin yo hapok kanyo beje labun ki ba pet banwan hendrai lada ki wan barok te kani ka bandan ru kan khamnya te nagata kadaw ngi kermen baka sarkar kan penmi hapok kata kapor baka ong te bun ki bala pep no banwan te lada ka sarkar company ya ka taga order ka bakala kular te kita ru kinwan na dia kinya simbentalang hagani ka undefinite hunger strike nin kasngi ngila ya like ki finance ba kin kajing ya keren jing ya keren ni kendo bat ki kila ong ba ngila pengkrek na kabenta kan ne kanong ka jong phi ngila dap pengkrek ya ki files tengin sa pa no sya ka labor te ya ka order ngin ai hapok kan nyau beje kin sa ai ya ka order te ya katahi tang katahi ngila ya karan menin tingil ya up ya ka order hapok jong kan nyau beje te kata pat ngila up hadok kendai beje sipeu beje kata ro ka order ngimpat yo te na katahi ka daw ngi na ka liang jong ki nong yalam khmat jong ka Seng All Jaintia Muslim Workers and Labor Union ngi la ya phone ya pentip segi para members bangi dei ban yawan hang ne bandawa ya ka hak namar la dangi ngimdan ka jing teli kum ne ka sarkar kam kun mau yang ngi namar bangi long kinong trei ki barit tam hapo jong ka sarkar tena kata ka daw ngi wan hang ne ban kerpat ya ka sarkar hi bakan sngau bha ban ai yang ngi ka order la da ka sarkar kam ai yang ngi ka order ha kan ne ka por ka bamenta ngi ngin teng biang ya kan ne ka jing ya ka jing sya thangan ka jong hado ba ka sarkar kan penpoint no ya ka order kan ai no ya ka bahak ka benta ka jongi ka bangi day hok banyo tang kata hingi dawa na kalyang jong ka All Jaintia Muslim Workers and Labor Union.